Kublai pi baro ki viewers kamtam ya ki parang samla ki ba jupe ya ki video kubar laitkam ki jonga te kermen ya piru ki ba page ya ki video jonga menta sngoha hadin ba pila da ban page ki video link no lomba ka official website ka ba ngabu po description box apply no nam dai ki post ki ba line hapo ya DSC is kasihil is ngapa kani kadiga government jobs lani ka government vacancies ka wala light hapo ka DSC is Kasil district di ginu ki candidates ki bakwa man apply na bukai kini ki totally ki pus ngop hawan apply no namar akradan ru kan dei ka ba rit de ka jingsiu ru kan biang ha de namar kata nganong ipi ndrei wala kata wan num kinsting pan krep ha na ka benta ya interview nang ba pinla ban yo bandung hai gini ki post ki balai desngap ha ka government jobs jong ka east kasil district kalau apply ya ka post jong ka pion ka badai lai punyo tali ki post ka unreserved ka don chipo tali ki post balai ka si jentia bat garo arpunru tali ki post but other SCST ka don kuwe ki post but ka jingsu hanne kan dei ka pay level 1 ban nagbenta ka qualification lane ka kardan ka bapila ban apply ya ki post jong ka pion kan dei class 6 mo de namta ka ba ar pade chokidar ka don arpunru tali ki post namta ki unreserved ka don khandai tali namta khasi jentia bat garo ka don khanru tali ki post ban namta ki ki other SCST ka don kuwe ka post hangneru ka pe lane ka jingsu kan dei ka level 1 ban kabalai hangne kan dei na ka benta ki to namta ka post sweeper kadon haru ka sautli ki post balai hapo ka DSC nangta ki unreserved hne kadon sautli kasi jentia bat garo kadon spotli thup lang bai hangne mo thap lang bai nangta ka payable hangne ru kan dei ka level 1 ban nagabenda kini ki chokidar bat sweeper ka qualification kan dei class 6 kan dei hi class 6 ti gino ki candidates ki bla pendep ya class 6 shajrong laban apply nam ta gi post ba pher don lai tili namar hange kan don lai punyo hangne ndutli hangne kat sautli kan bun bha ka post mo te namar kata nganong epi te ban yo ban rung hagte pede ya ban pan kre bha yaladi mo haban pan kre bha ya ka test but ka age limit nam ta ban apply ki post kan dei na du khat phra du lai for hours nem ban plus ru sans nem ka relaxation ka jing penjalan rata nak benta jungi ki scheduled tribes nam ta jungi ki khasi sans nem kata ka bumut khat phra hadu lai phunyo snem ni dang la ban apply nak benta ki post ki balai hapo ka is kasil district but the date of online la penlain nadu khat khandai tarik u December ajar opsan but kan kut hadu khat khandai tarik u January ajar apunriu shibnai thik de din kani ka khat khandai tarik u January pinamla shu dalile ban apply nam lai lada pikwa ite ki post kan khang no ha ka DSC kan khang no ya ka website but ya ka link te pinamla shu ban apply but ya ru ban siu da ka e-chalan lani pila ruban siu pila ruban pe leng ba ki online modes na go benta ban le namta ki form ka dor jong ka forms jong kita ki post baper kan dei tang san pho ka we ka form lani ka we ka post mo la da pi apply bun tili ki post kemut ka dor ka chong da shipho o san pho nganong san pho ka we ka post la da artli pi apply si spa pat kum ta ter di tangkatahi hakabaya bat kani ka kubor laitkam kabadi hapo is kasil district ti la kham prefer la ne la kham perkhat ya ki candidates ki badi na po is kasil hi mo kata kadi ki jingkwa ya ki district baper nama ngi don lagi jong district ti la da line ha ki DSC jong ki district baper ki kham prefer ni ong mo ngi ki kham perkhat ya ki tu ki briu ki badi na po ka district hi de wat nam sung thu baklang ki bade shopo riboy ki bade sa west ki bade sa jaintia de lada pikwa phila ban apply handre la ka la de mention la ne la de batai lupa ma ki kham par khat ki ba de na po district na mar ka lenti ka yat ke yang ro ka kham suk na thrai ka de kata ditang kata hi sngobha suggestion ngon ngi wanam klat ban share like but subscribe mang ta ki pade ki khobor like kam ki banang ni ba Silva absha Blessibon, like a support kitchen.